Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. ऐसे आप कुछ और चीज अगर बताएंगे तो वहाँ पे पता चलेगा। कोई और ऐसे हैं जो आंगनबाड़ी हो गया, पीएचसी आपकी कोई खराब, जो भी आप और पावर सेक्टर का है, कोई रास्ते में कुछ है। एग्रीकल्चर भी अभी तक कुछ भी दिखा नहीं। एग्रीकल्चर में कोई फील्ड एग्रीकल्चर भी नहीं दिखा अभी कुछ। एस्टिमेट कर सकते हैं सर्वे करके कि ये वाला पॉइंट वल्नरेबल है, यहाँ पे टर्निंग है, इसके कारण यहाँ पे हो सकता है, तो वो आपको वल्नरेबल पॉइंट्स का बताएंगे। ऐसे नहीं तो क्या करेंगे इसको। Ki he officer na Delhi he kasni balang ka arpo khandai tere go banai jilleo arajar arpo ar kila her jurep ye ka jing tua khando bat ye ki jing julor balawan ra ka jing do nong ka bakrau ye ki pat ba ha ka snong maulat ka snong ka ba ha po ka mau kanrau community and rural development block hagane ka jing le jurep ki officer bala pha kerpang de Ministry of Home Affairs ka sarkar India shagane ka jilla Meghalaya kila le ban jurep ye ka jing tua jong ulum ubadan ka jakar rep bat ka jing julor jong ka surok PMGSY hakasnong wa lakhian kabala jia hakakhat sautrik ubnai jilleo arajar arpo ar na ka jing ther jong labba ubajor hakleng ka jilla baro ka wei hagani ka jing ther jong labba ubajor kabri rep tempo bat kabri rep sensar kidai ki bala syak ta hado kata-kata bat kinthop ru ki yeng ki sem jong ki breu ha ka ba uchaman jong ka sunjuk ki rang ba snong maulat area ula ai khublai kerpang yo MLA uba bante dor lingdo ubala shimchia yagani ka jing e jong ki pat ba da ka ba pha mardor ye ki tanat trekam jong ka sarkar banjurep ye ki jing sha punjulor hagani ka snong kabala jiana ka jingwan linshop jongki bor ka Mariang hagani ga jing jurep la sakhilang da officer na Delhi ki engineer jong ka PMGSY Shillong ki bakin thop nya uba pi hnyota uba ke perbot bat uba ke pariat ki officer na ka National Highway Bypass Division USDO uba J Nongsit u junior engineer uba ke Jerwa u superintendent engineer ki Eastern Circle uba S Kandia bat kiwei Ni hapo kanika ira jongi don kijing tua bat don kijing do jong ka bri don kijing do jong ka yeng don kijing do jong kamen sembre euro jadi na kata kata ngi kwa kijing yarap na ka sarkar bahkan ai na ka menta kijing mentoy jingi bat kan yarap lang na menta kijing kijing kodet ka jongi hakanika ira ka thain kijing maulat ira hak bidai bar sorang ngin sedang mengkong jaka sorok wal khian dai PMGSY nang ta bat ka surong molat ka dai ka PWD te hang ne don ka jingjot don ka jing pra bat nang ta phlai ro thrai ba ka don ka JS ka JCB ka bawan bantrai sa surong ka ne surong molat te hang ne haba ki trai ru ho ni i bagi ra trai ba tang ba ra trai ba ka to kawan siwan ka jing te ngi kum nong song song ka ne ka than ngi kordit ngi jencar ngi kordit ngi sa mar blai ong ba men met ngilai men step ni kham lai chu ban yai kadang jir na marang hang to ka toy ka te ka lum nang te na jrang ka slip te ha ba ka slip tingi ba ka la pen ko ri jingi upai ba han rei ha ba khado ngi kum nong song song ha kani ka area kani ka dong jongi ka molan don kito ki ma ki deng na jrong dei na lor te la da
Kasorkar ke klaim yarap lingi ban nongkum no ban lang no ikto gima gideng giba don. Hoi, jadi MLA te ngatarai ka khampa bengin tho. Namang ngitip ba udai unong sensia unong pek nukmi naka imlang salang hapo jongas kanika blok mo ko jongi. Tedai na kata kadau ngikwa ban putip.